Shubor nakaslem jong unong san Hima. Jingrwai ba paunam ha berthei u at Sheeran. Heren kasngi palei ula pala ya Jingrwai ka ba ai kerteng Sapphire ka bala Ringdur ha benta ka Shillong ba ki wipat ki jela hapori India. Lai iba u at Sheeran ula Shong da ka boss Smit ba Ringdur ro ba ki khna elekai ka North East United hamadan polo ha ba ula phong da ka jersey rong blue ba ula Ringdur ro ha ka por ba ulet kai hamat ti langpang. Ha ka ni ka Jingrwai la aglang ro da uklor ba paunam ka Bollywood u Shahrukh Khan ringkat berunong-ruai bapaunam ke India u Arjit Singh. Ka Ringdur ikni ka Jingrwai ka jela ka dei ha por ba uwan ruai hanong ba Shillong ha khat ar tarik rempang arjar arpesan. U Ed Sheeran u dei unong ruai u badang lai place nam karta u bana England u balawan poi she India ha u banai kala lingkot da ka balai ruai ningkong ha puni ha ka lai pho tarik kala lingkot arjar arpesan sha Hyderabad ha ka ar tarik rempang arjar arpesan ha Chennai ha ka san tarik rempang ha Bengaluru ha ka phra tarik rempang but ha Shillong ha ka khat ar tarik rempang but ulai ruai khat du ha Delhi ha ka khat san tarik rempang ha ka ni ka Jingrwai Sapphire ki don ru ki benta ki ba ular ruai da ka kentian Punjabi ringkat baru Arjit Singh but ki jaka ba khambun ba Ringdur ki ni ka Jingrwai ki dei ha Hyderabad but Kolkata ha ka YouTube channel jong u Ed Sheeran ulai tho ba un sepenmi ya ka Jingrwai ka ba ruai lang baru Arjit Singh ha ka tian Punjabi ka ban sepenmi ha kita yo banwan